Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Nakadaw jong kajing sya set yap jong kisan ngot ki riu pat ba ha kasnong mukro Western Hill District kalap pelong yaki babun kisang halang pan pelong yaki jing yaki ha kanong ba shlong kum kadak jong kajing persya yaki pule Assam ki bala don kiti ha kani kajing set yap yaki pat ba bat kum juru halor kajing bomla jong ka sarkar jela ban ya penbet ya uput usam baka sarkar Assam nakaliang jong ka sarkar ban te lakam halor kini kijing yaki ka asim dakarai ban kham sendon yaki internet hendai kani kajing khang internet kala long penban kajing donong ma kajing bambet bambyang haki babun kir kontrekam kawai na kibenta kabakta halor kajing khang internet kadai halor ki youtuber namar ki youtuber haba ki tap yaki video jongki ki khmi lenti bandon shibun ki nong pet khnang bakila ban kamai pisa na ka youtube re namar kajing khang internet kala pelong yaki youtuber bandu nong namar laduna ki nong pet khantam ki babun ki nong pet kidai dingba ki mobile ban haba umdan internet umdan nong pet show la no tang ki ba pendan kam lingba ki wifi ban song thu alor kajing do nong jong ki youtuber nakaliang jong wan tor ula yo ban ya keren bat uba pf link do dia menta ngin ya ngap ya kajing keren makman bat uba pf link do la ni storyteller Wa polisi pun ya kapor bakoro pi ngi pi film we pada ki YouTube banding kau duk bandio ya kita ki unok kencing ban poi kata ki subscribe silap hadu sausin te pula mi tu ka ego pelong pi na kan di ka YouTube hatu pi so kuno holong kencing kami jong ke internet ko polisi pun ipiru ba pi la wan hang ni nga ti halor ka jingkhang jong ke internet kalong sibenta ko ka jingtu no ya ka bala ka sngi jong ki kun samla ba klem kam klem jam lara khanya baro khot hang ne pori khasi jantia ki ba ki samla ki ba ngala yalam lenti ki na kamta kumnu bakin im kondoi jak po leng ba ka social media la palat ya kalai spa ngot tangi bawan hang ni bangan pensna YouTube channel berkumta ter bat ka lengba jika jingle jongki ka YouTube channel kilawan ra ka jing yo nong ka jing mentoi ba ki juan ban yaro yang berbuat rek bo ong ba ka jing lam lenti jongpi mentak la pensuk yingi da ka bangi pendut portang ar kenta lai kenta sisngi henry ngale im khatsan ar phu hajar sibnai lengba jong ka ni ka jing khangi internet ngasngo ba ka long ka e ka ba ka ba pendut jing kermen ya ki samla ba klem kam klem jam ti ngasngo ba ka ni ka jing khangi internet lada ni hak tu kasin ben kong ki ang sopu pra kanta plus sopu pra ngam tip hadu sekanu sopu pra kamut hadu kanu teli ki long yin kan chat thia chat kan lengba ka jing up ya ka jing mentoi lengba jong ke internet but om dei tang ki balik YouTube henry mentah hinga page keleng sodong ki samla ba klem kam kilaya sedang ban le ya ki website kila sedang ban le rusibun ki kum kini ki affiliate program na Amazon Flipkart bat kui te kalong ka jingwan ra ya ka jing du nong ka bakrau kumta ha ka jing so junga ka sarkar kam dei ban khang internet re kum ka sarkar ka start ka klik no sejal ngatrai kanum kut ka buitang ban khang internet Henry kadai bandon de we buiken plat ken ki internet Henry kadai ban bu ye ta ki kendon ki ba khnang ba kanom sa phyang than kata ka jing sneu la ni ban pensit than ni bri ho ja ha koi ka liang ngasngo ba ngasngo dei ka jing khang jong internet na ka banta ban adjust le por control ya ka jing sum shit teri hatu ka sarkar ka don betang ka shibut se ban shukhang betang ki internet nga ya ka di ka jing khang jong ka internet to la da ki khang sau phra kan ta to ka ta berstang ailat ka sarkar bang perkhat shobro simit ta sau phra kan ta gelam perkhat kumnu pakin pli ke internet bat penukam da ki pat ki kendon ka sarkar ka biang na dong sidong ki security ki biang ka ke biang te la da menta shu khang ye ki internet bat kani ka jing khang internet po ka jela kadang jia dang tang ha kani ka sarkar ka bamenta kampat jujia menum nuru haki sarkar ki baladap te ngam tip hadu kat nu ka jing experience jong ka sarkar jungi halor ka jing khang internet hendrai ka jing sngo jong apat kalong sibenta kumba le ben ye ki tu ki nong bla ki ba im kendoi jakpo lengba ka internet ta ngi jak phai biang khindia halor ki jing internet
Tapi lah punya tu. Mana boyok nong, mana badu nong. Ha ka jing khang internet kita ki ba khang ki perkhat ya ka jing yo nong re ki ba sha khang kin du nong de na lor kata kada ba nga sa ong men ne ba ka jing khang ya ka internet kala pendu ja ya ki nong bela leng ba ki internet kala pendu nong ya ki le se kum ki kmi pa ki ba pha pisal ne transfer pisai ya ki kun shabar jala namar ki ba bun ki nang ni po me kliaro ko beli puli keleng kum taki menta kat kum ka jinya jo ni ke teknologi kemudian ka bisa la shoes transfer leng ba ka Google Pay ka net banking PTM la ni UPI bat kwi leng ba jong ka jingkhang jo ni ke internet kala ta shibun ya kataru nganget ba ki babun ki ba kendu ya kum kani ka jinge watang mengaru nganut ben ong bangala kendu ya kani jinge ha ka jinge dei ban transfer bisa nomor ba ka jingkhang no jong ke internet Nak kalian jumpa hak jengkang sarkar ni kan internet kelajin nyai mentah sia ka ndriu po kenta so nama ndriu po kenta atau kan nu kalau dunong ipi Gajing dunong yang ala da keng hapsim kalkulator nomor banga ngatri bunjat jak internet betang YouTube. Dan rela da pai pet hoi kaliang la dangan benye ka sarkar la jong ru ngam don shu da koi par sarkar ma hablaj ban yaro ka hap shiro tan re kum ya kani ka benta pat em ngambeng ngam yaro andre nga ong ya sarkar snau bha apply da ki wiki but la ki wiki sap nomor ngam ikat baklumar shu khang internet kamud dang penun kam tang sibut ngam ngat baga sarkar kat ka sarkar mekhlaya akan don tang sibut penun kam lang bagi wiki but kan pi habang ia pot budget motor ru ngi khang internet katu ka jia shiti chapo majairu khang internet kamud ba ka sarkar hadu menta kadang don dang tang sibut kumdu bentakkel ya kijing yaki de leng lese leng ba jong kan ka jingkran jongi ki babun kin sarki ten re ki babun ru kin yo jumut ba ka sarkar ko sarkar ba e jongi pendon kam lang no de da ku but nai pendon kam shu tang ka jugrim mo tapi mut ngin pai ba ha ka jala ji ni dang tuna ki brang basta ba sempan isu dan tang ki brang tang ban ken pareng hatu biso kun no yene ya kata ki brang basta ki bun Henry ban lada pet nga ban ong haka politik em kiduna basta dina kata ka daw em kasami simi kajing sya ben ubi jam kadai nomor ba hak ngakat kum kajing pet nga hak ka politik sam kadang guna ba kiduna ba ki banang bestan lemda umdei gumta kamut kil apply da ki but kum no ban takel ya kanu kanu kajing la de khamtam ba ya kajing ki la de khnang banum sapriang tan kita ki kita ki kubur ham saya le ni kui penon kamplang de kui bujo mdei tang sibut tang kada internet nomor bala da kang sikang te internet kitu besoda ma kui sikin apply sa kui kebut par kat kum ka jingya jong por ngidang don kam ya ka hajing shale ngidang kam ba ki teknologi ke batmai kindang ya mi isu nang ban pensuk ngakan mau mensuah por bangidang ngadang wan school nang ko ngachlong kamut baladawan ki bana shnong kamut la shuya kutik ba ong bala pha da ki wan kata trik lej abet la da bomban ru hadu da min pi den rei mentapat tang la mi na shnong latim te kalong kala pensuk sibun te ngan nom ong ba ngin dei phai biang sedien han rei ngin nang kan jo su kham shkmat ken rei ka e ka makin jo ngi ke teknologi ru ngi dei bandon pat ka security ka bibiang nakaliang jong ka sarkar wangi pai pat lese da kajina jang ada ki ka internet ka klan ka biang ne kar kom terkam di kidam ki beri pat ba kam bakla pisau kuno halal kani jong ka bot internet lada ki beriu ki pendon kam bakla ngalo ong na du mene balada ka ki beriu ki pendon kam bakla ki internet ka sarkar ka dei ban bu da ki kendon te bu batte ya ki kendon umdei tu yu lada jong ka Facebook ru kamut ba ka sarkar ka habdon ka link bat ka utra jong ka Facebook lane ba Facebook company lada dei ba YouTube ru dei bandon ta ka link bat ka YouTube company lada ya dei bat ka ka social media ka link lada kum kita ki content bin upload kamut dei ban remove back kita ki bala ban le sudah mendai ka bomla ban le syapang gitu ki bom sutu kin sanang yai puli na ki internet bat haka ba khadu kin sutu ngaru ban khaban kong ngale internet na dus na marjar nyu aku tu por ngadon shabosra tengale da ka sim card gramin phone tenga sedang men pe ki internet padon bi kai nga kumta bat arjar khandai ngale arjar nyu hi ngale sna ya ka
arjar kendahi ngala senaya ka YouTube channel bat nganut bunong ba kadai ka channel YouTube kadai ka ba ningkong tam po meklia kadai bangala senando arjar kendahi ha tu puan ngidang upload dan 3GP video mo hadin gatu kami sa MP4 bat kum ta teki beriru mentah apa kimpat sutu kita long 3GP handai ka lengba ka jing puli lengba ya kiwei bat lengba ka internet mungkin sakiu MP4 HD full HD berhaduk mentah kumpul ayat mentah haduk senam arjar puar bahapa YouTube ni lah upload yang video 4K. Jadi pila ya tir ya katakan dia itu pisang ni kau lalu arjarnya ya kata social media pi kata YouTube pi. Tapi pula itu ki kam mana ke YouTube dah sebab pila kersan buat pila Arab ya ki pai ba jom ka jala. Nga ka jing temu jonga ka long ba bagi jaj penriu jungiru kin ya shailang kumba shailam kiwe khnang bagi ke jaj penriu jungiru kin tiplang kumba tip kiwe ki jaj penriu ki bala ki shakmat namar ngi to hot ngi ngri chu ki birong bit nrei khamtam ki nong gondong khamtam shaki nong gondong bat kiwe ki chaka ki ba jangaina kapsor ngi kidang duna ki ba puli putih kata kadang ngim sutu ya kitin pareng le kitin hindi kum ta ngawan ra ya kicing tip banabar haka kitin khasi khnang bagi beri jungiru kin tip lam bat kin sutu lam kata kadai ka jing tumu jonga bat ko beru ngala yalam len tiru ya shibun ba ki samla kumnu bakin kamai kendoi jokpo lengba ka internet namar kaning itipi bangin wat ya kam sorkar kalong ba ngin wat ya ki kam company kalong ba ban yo nrela da ki trade da kani kam daga jing tristom ngala ban impil ban im san pojar ban im silak adlak ru ka chong haka jingnang jongpi bat ka jing tristom to keladan am kajing jet na kajing thong company ni sarkar ya pi how they but ni kajing tu pi hak kam YouTube. Hoi kila don kibun ki company ki bafun hinga nam taban promote ya shibun ki ki apps ni ki shibun kita ki product jong ki beri bana barmo henry ngangam jutre kadau ka longba ngam ju penpo terwai ngash po kata najar ngam jutre ngo ngi nong be kliat san po jar seneng kata kadau pinu i ki video jonga ngam jubu ads na ki wei naki product pa per wat sabari ne po India namar balai bangam jutre ya kador berit. Kalau itu kemudian kayak YouTube ni kau ba pi la le pi la upload atau pi le da karona pi edit nga edit ngala learn ya ka editing na du snem arjar lai hak tu ko por ki komputer rande kini komputer type code ko la kataru ngam patip henry bang athit ya komputer ngan pendat ngam nang ta ko ong biru dan ta ka software ngali thit na po lifeline ngathit install kataru ngam nang benri kamdei menurut ngada ka jing tristom jonga ngal hajing tristom jonga ngal ala pat ban edit da ka bang ala pi padon internet padon YouTube ban page kumba page ta tutorial henry bar khwat ka de ka jing learn naladehi da ayu pi sempat na ka jing wat jom pi na ka jing sem jom pi but kita kot ki success story saya jumpi ke pi sotala tambah ke jumpi nga ka story ka bangalawan ra hang ni bangalawan ra ka long ba ki video ko bangasna bar khot ki long ki jing hikai ngasna phangka nga armat na kholaja le se ka dei ka serial khasi po YouTube ka banengkong bat nganut menongru ka dei ka serial ka bahit bat ka deiru ka bakis ngutenat bat ka badon cingbude hadin kata ngasna ya ka serial karteng ka dream girl ngam base ha ka jing yedai bat ka jing ya ka je kaput ka mekhalia bat asam te ngasna ka serial phangka jit shapangka serial jit kamut wat jurung ko kulmar da jit te kum kita ge bat shibun ki we ngapen is phang matap net ngasna matam nap kibri ong kibeng matam nap henry ngapen i kani ka juk ka jing tok jung kibri kum matam nap kata be alert kata ka jing sna jung ngam don ka wira video ma sna klem jumut henry ngasna da ka badon jingmut wat la ngapen i matam nap boleh kum tu henry ngapen i kibri pej per thei tok ta ka long kum tu kata wat nge henry ngam ong batol le kum matam nap henry wat le kum tu kata ka message junga syakipaj ba jadi pila ya ketai punya itu bodar isu mo kumpi pila ya keleng kari meklia sekali dalam kam na hari kesida kai mo pisam kejumpi hakinya khamtam hak pai jing hakin ndong atu kidan am kibrek bai kenduk mo siang hak kamai keci hak kom im har kom sa tugi ne kinu ki bor ki ba pentut iki ya susuk chung sai
nga tharai yak ban yakren chpang kata wei bakadon hi ka jing klumar ka mut kham tam ki tu besong apo khaput ka jing im jong ki kalong jenjar ngum bapet ngi menta po mukro bat kum ta tertan regin yakren pat shapang ka uput pat balai bamla pan bet kata ka ya da koi ka subject ten re ban yakren bat ka jing jenjar ba le ngitip hi wat tang lada gidon ka jing hi social long ru kanu ka jing yu re kham tam ki tu khaput le kilong continuously kalong man kapur syak pendik syaki pulit asam lani sik pajba no asam kumta ka jingdik chungki kamlong ka pakai ngi basu ngap tang da ka skor ngi so ba casting henry ki tu ki badon hang tu ki babun ngalai kandu nagi than lang pi na than blok tu than mukro bat kumta ter ka dei ki yu yong ba ki khamsuk ki basong ka bangla ban ya basong ka india ki yong bar khwaji ngi sa tang ha ka jingken tu bat jingkerpan ya ka sarkar ngi ong atau pelaj no ik internet kenang baki pajba la ki samla jongi kin yo ban continue kam jongki ha ka jing dei bat ki seng bhalang ba pher ya kata ngim la ban len ba ki seng bhalang hi ki dei ki nong ya da ki bakrau nam ta ka ri ko jaj ban riu henry nga ka jing tu ka long ba ki seng ba pher ka long ba ya le kat bala ban pen sting ya kan nu ka kenja jing ya khi ni khnang ba kan nom ta yau pa ba but ka weru kham pikir bha na ka menta ki ni ki rushim kabu namar menta la data ong sang bhalang ki babun ki shim kabu menta ki le thang kali ki le yu ki ba dei ki ba shim kabu ngangai bakim de ki sang bhalang de ki rushim kabu kumta ngi kan turu ya ka di shimenta ba kham pingor bha ya ki rushim kabu namar tang la don jiklumar buk unong shim kabu lami jak buram mano jak buram sang balang yap mano yap mangi pajba tapi bila besok hadu kanu ta pi la yo ya ki subscribe di YouTube buat ki ta ki la kelti ba pi komo pi fra ilam ya ki samla hane ka kam YouTube to nga ka subscribers ka channel ka ba nangkong du junga ka bala shna nadu arjar khandai ka de ka story telo London bat nga nur burban ong bang laru ban ong baga dei ka channel ka banengkong meklia ka bayo ya ka play button ka jingdap silak subscribers ka dei ka banengkong trim ta ngidon ani ngidon sautli ki channel te boro sautli channel cross lak ka wei ka dei palat lailak ka wei arlak nang ta ki artli ki dei hapo ya ka arlak ki cross ya ka yu te ka wei ngan chu ya tu pi balai ngan shna bun tli ki channel kajing shna jonga bun teligi channel kalong bangam peniat yaki content halaki jongi content kawai ngala pelat yaki video kawai ngala travel video kawai ngala penlong kum kajing kum ka ngila ong ka descriptive video ka ban batai sepang kajing jia la ni kam de ka news channel de ka descriptive video kawai ka channel bat ngile kum ka charity kata kalong bang ngile ajing rap yaki ba sem jenjar kum kita ke shna so traditional haga jing ya de jaga jio pisana ka YouTube bat ki base banakong ai ki base ka views om ya ki subscribers lada ka video jong pi hapo ka arp sau kanta kan ya silak view kamut la kum nuru laipo hadu $10 pinyo ya ka laipo do $10 te $10 sausun pralip arla jar arspa to video ti lada pi laipo teli ka shibnai kat no pin kamai lada ka video jong pi kan ya tang hapo ka shipo hajar ka arp sa kanta pinnam kamai tam palat ka $10 bat $1 tila da ka video jong pi kan poi saki saupo sanpo hajar view sa ka arp sa kanta pinyo kumta khatsan hadu $10 te kum kita ki egin rei ka shongru haki judge video ki balada ki nong shna hikla tibet kinang ban shna kamut ka video ka kam he bisa henry lada kim padon idea kira sushna beguntu ka kamrit bisa kataru ka dei hilaka buj kumnu ban shna dan dengan syong minimum kalong ba kinong le YouTube hi kum banga page hi kalong ba lari ken average ki ba silak subscribers kinom du hi ya ka arpsan lai puajar shibnai kata kadai kiba silak kata kemut basi upload video kumtu kimdei upload daily henry kiba don new po prapo wajar subscribers mula henry upload video man kasngi kila man kamai san po hadu nru po wajar shiblai tikini kiba la cross ya ka arlak subscribers lada ki upload video man kasngi kila ban da kamai silak tam seneng
Then baru kaji ka syong haka jing tristom ka jing smart bat kumnu ba phi experience pensionai video kenang baka video kan kam syong pisa bat kumta terter. Tapi para pernah kita kisah tuli ki video channel jom pinai, laki jom jang konten kita. Te, lese kita waktu buat film jingtip, buat film batai sepanjang kita jaha ka partai. Te, kuno pio ikitu bat. Ngangan syubat IP lada menta kadon ka jingjia Ukraine ngahap don ka link bat ki jurnalis hapo Ukraine ngawat na ki website ki jurnalis ki bentu Ukraine ta ngawat link bat ki bakiru kin yarap yang kin yarap kum tanga kerpat ya ki ban ailang yang ki konten lani ki jing syaba jiang tu lada kum don election Amerika ru ngalek kum ta kum ba ka jingjia kum kani ka katu coronavirus ru ngalum jingtip lang ba ki jurnalis te langba ka jingpet lungan ki website ba pen rekrang panyo ya ka jingjiak ba shahi ngadon kamhi ya ki journalist ki badon hakatu ka chaka khnang bakin ai yang aga jingtip ka ba tikna naka serial nga armet no khlajat ka jing kamai jonga naka armet khlajat kalau kapoi kum tahi $1,000 hakitu ki por ka dei hakitu ki por ka dei new lai kum tahi te sun into new kaya nyo po sun nyo lilac sting Tapi ego kubur yang pi bawa pin Aisyah kesokar, saya kepai jom telah habis komunikasi kasian jom jikang internet on dalap beli internet kai bagi di benda kum kinuk sinong bar kesokar kai ke di ban nyerap ya kejelah kai ko pidam no. Ka ngamdon sibun re kalong ba nga ngi kum kiri ba kum ta kum long mane bangi kentu ke sarkar ba kan le ai no kerki haka jing ya dai bar kete ke jing chiang ti mukro ban penhun yu ba pat penhun ya kitu ki ba jong ka jala bat khamtam ya kitu ba ki badon haka tu ke caka ki balangat ru yakat ke tu ke jing jia Ta kulis sibun ba sedulun dan halal ke jing duk pi ting sekinduk yang hawai kupur tat ginda sembiang ta ginda ai kulai si hajar ya ki kam jang jong pi ta kulis sibun Kulai.